Perlok kani kade na bata jong ki nong page jong ni channel na ki ba ju page na kapor na bata gitu ki ba subscribe ni channel ki ba la ju yo iru ki ba bon ba kini ki video jong ki ba ngale na ni ka channel ke jonga ba ki ba follow ring apa ki Instagram ba ki we ki ba ngajule i content ki ba per na ko ki kapor ko ipan Mali wasra ni video da kani na mar ba kani de ka kubor ni kani de ka jing kwa ba ni kren ki jonga thik tang na bata gitu ki ba subscribe ni channel bat ki ba la boot ni ba follow yang ana du kini sngi snam ki ba ladap bat la rade ba phim pat follow ti ngan kham man bu no kum no kani ka video le sikla ba nam de nam ta jong phi khnang ba phin kham kiar khniat na ka e ka ba phi ko ban comment ba phi bin bishar namar ba ke ba an kran hani ka de da ka jing sngu i perlok ba jing sngu khu ru ba phi la ju i ki video jong ki barem ki bangala kren ki bangala peni ba ki bangala wan ra i kini ki jing sngu thu ani kita ki jing pen sngu ha phi kom kita kin bala subscribe ki nong page bat ki nong krishan ka por te la da de ba phi kham ba subscribe ka mon phi kham pa yo i teng ki video ki bangala le khamaswa te la da pidang thamai makana ru philam subscribe ni channel khanang ba nang i shibun ki ba apni ni channel ka por ti kata khniat ka ma kwa ban ong na khmat tin re ke ka ba kwa ban kren ni khmat ka de ka jing ja ka be de ba ki ni jing ja ki ni khniat singi bla dam tang ka we ar lai tli ba bon ba ki we ki jing ja ni ba kham smusi ba ka ba kham kta bha ka de ya ka ni ka badang shuja shen ba kam da kwa tan ban ya kren ban ne pen pau da ka buram me yeng kesem bat ya ki perlok perjor ki marjan marpa ki baya don ni kijing dei ka bajan bat kan ki yeng kesem tin re nasqa ban pitsngoi kani na banta jong ki ni ki perlok jongi ba bon de jopi pila pe ni video na post ka por ka long ba ki ba don hi ya ki khonret hala ki yeng kesem ki ba kumanga ki ba ngadon ki khonret hayeng kadon ki jing kata ka ba khrau ba nadu nin kasngi nadu ti sngi bla dab ru kaladon ke jing sungkhya ka khrau ba banong ba ka ban kren ni phi ban ya kren mani phi jing mut bat phi khndiat ha bai de bat kini banta nomor ba kum u long kpa kum u men kum u riu rang ba samla rang ba bat haju kapor lese kum u khun ru ban don kini jing sungkhya nu phun bat ni khndiat tok bandon ru ya kani ke jing sungkhya ha ka bai de bat kani ka kam badong ya ka shong suk shong shngan ha ka bai de bat kim la salang jongi hakum kani ka por menta ka penkan mau yang ki por ki bang ngara kham khna bat kat nu ke jing shem jing e jonga marwe banong bangan yo ban yo e kata ka jing lesi banong no kata ka jing sngo sngan habayat bayeng hagitu gipor tin re kata jing sngo kata jing e ban yo jing sngo sngan kam de e balong ban sngo sngan ya ki jing ma lani re jing pentriam jong nur re ke jing sngan habai de bat lese ya ka ur ka khu bat ki we tin re ka bangi i bat menta ba kata jing sngo sngan ka ba ki khna ki dan kam de e tang kata ka ur ka khu re ka de be ka jing ma bat ka jing sungutriam ka bala ban ap na ki riusim kabu ki babun ki baliasi ki ba ap hangte ba ap thap ya ki khun ki hap ki jongi ban penmong ban pensau ban shimno ya wat ya ka jing imru ka banga sngo ba kata ka jing long jong ka jing imbrio hakum kane ka juk ba menta hakum kane klimat ba menta ngi kuma ka shong sting ha bat na banta hi jongi ki samla rangba ki long kpa ka tieng kasir bat ka pin khnyu ka pin par nyang khriat ban ong ba ki khon ki jongi ki barit ki jongi ki badang tang hai artai ba kimpat sung thu ki eru kin hab ban don hapo jong ka jing lesi ka jing sha set lani ka jing sha le jubor kiba ngimla ban mudur ngam kran hang ni tang ya ka we ka ba lesi ka jingja ka ba dang don hapdeng jong ka jing
wat ki jing tip bat ki we hinding akran ni ka jing long salansar namar ba ki babun ba ni ki sngi bladap ni ki banai bladap play ki jing sha thombor ki khun ki hab la ka long ki lenti singkien bat ki we baki khun ki hab ki jongi ki ting ki sir ban mi shabaru namar ba kam risu ita jing singan ban no ban le lang ban yu ba yo ur ten re ting menta ba yo sha le jubor sha le don bor hanu re hanu ti kani ka ba nga shu snow halade kalong ba lada day bang imla ban ai ka jing ya kata ka jing singan ni ta protection ka jing yada ka bai day bat ki khun ki hab ki jongi kan ba ya kani ka imlang salang bagi kin bakan ya chakmat daka confidence mensha la de bingi ngi he ngi khna samla kiong hana ba de ban pelat ban lek marway ting ban ya chini setai khna bakan build up ka confidence bagi kin yo kita ka jing song slur hala dia ba shanu shnu bagi ki lek kim na don kam ban don inu bakin sian kin tip kin nang ngi da song class 4 ngilai school hi namo yong government boys da kajing ya don lang boro bingi lek ngi ya lenti hamot pran bingi ya kiti jaka ting ya ta kejat na jayau shadu sha pom nang tu dan ting ya ka kejat ru mo yong ru haya teng tibat kani ka ta juk ka ba kasngan ka perthai ka mariang tin rei hakani ka mentang i ka isir bah ti kani ka wei ka bang pa banong ipi pat ka banga ngalaju ong teng hakini khndiat banagi beladap hak bai day bat ka jing shongs ir ngam ong tang ya ka bami shabar wat ba shong hayeng ru lesi bon bring pi pila banum sungo ya hap ya kani ngam sungo pher tian relar pi subscribe ni ka channel nga try pin sungo thu bale ngamut bat bale ma karani kani bakata kalong ya ka jing shngan khamtam ni le ka bai day ba social media ka jongi namar baki babun bha ki perlok jongi ngi khen kluj ngi khen shngan ba kamne le ka basule ka baspani kum to bar kum da ter ya ki khon khiti jongi kanum dalele than taman re ngamtip hadu kanu kala ban bu jingma thani ngasung thu ba kadon ge jingma ba kam de shu tangata ka bashu palat ya ki bakin lech room shaning than re kham tam le ban palat ya ki po social media ban peni ya ki ban nong lo ba ka perthai kan yu i ka long yeng long sam jong phi ba ka perthai kan i ka ta ka lech kawan ka jong phi ba ki ka long kai bas ka bam shngan bat ka bas ir bha ka por ka ya ba mata mong e ba de ba mut sni uthan ki pat ba kam de kata ni kani ka jung mut hi banong ba phi ha ban fikir ki ba i ba jong phi kham tam ki khlung khna ka jong phi te ba hakini ki khna video bla da ru ngala da bu e kata ka apil ngala da bu ru e kata ka jeng pin sngo ba ya ki khun ki ti jong hi ki ba nga don ki khun ki jonga na yeng hi nganum peni dalele ru hapo ki screen ki jonga la de ba peni ru le se andre kanum de hi menta la ni kala ban long da ki jingka dur bat ki we tendre ya menta hi ngam nut ban peni de tang na ni ka daw ba ka don ka jingma ka ba kraw hakanu ka dur pin kli nga ta ka jingma ngar ngam lap su thu ngar ngam pan nganum tip lut nganum padi i lut kita ba khoi ni ga tip ka don ka jingma bat ka we ni kita ka de ba ki brio ki ba page khamtam le social media kalong ke ka rinsan ka bashar khai ba ka ba he ka ba phimtip manu ba page manu ba yo i manu ba bishar ba ki ba bud din phi ki ba bun ba te kan kham yarap sibon ni ki khon khap ki jongi la phi kyar la phi ki ba he phi kyar la phi ki men ki me ki pa phi kyar ban pani ye ki khon ki jong phi social media ba khamtam le ban ong ban pen seluruh ki bikin penan kam ya ki social media nomor ba lese kanir kadi ka we ka banta ka ba nga yele ba ban kham pen kyar ba yele ru ban ong yu ru ki we biki ken kham kyar but ai bakan long kum kata ka tiar ban te ki mla salang ten re kam de ban chim no e ka suka san chong nur jong no mo ti paling ha ban kren ya kani hakum kani ka por nomar ma ka jingtmu hi jonga bang ngan kyar ki khon ki ti ki jonga nak social media ka de ban yadai ki ni ki jingma ki babun ba ki ba le se ki bla ban kentup haki ki jing ki kam le bor ki kam wan tuklar ki kam wan ban
bat ki basir kai ba ki ba ngim la ban mudur ti ka perthai ki bukum kani ka ba ngim tip kai ka bala ban ja ha ki lenti singkin ki jongi yangi ki ba he ti ka no tam le ka long ka ba isir na banta jong ki barit ki jongi ti kani nga kwa ban shubu i kani ka jungbut ha pring jong pi khmat jong pi dar pisngo ya hap phang jong kani ka ya kai kani ka ba kren kani kai ka ba ong pila ban drop comment but airo ipi ka jungbut da kani hinga guru nga kwa ban chu apil chu pi binai ki jungbut jong pi da kanu ru kom banging la ban ya da ya ki khon ki hep ki jongi ka sok e bangingin panjing ken na nuren na nu na ki lese ki bor bahalor la kalong kasnong ne la kalong ki bor bade pej ni ka sarkar ni ki pulit bat ki ka sok bangingin panjing ken ka ba lese ka di ka banta ka jong ki ki le la ka jong ka banta hakibab hakir kom ki ba pher tin re ba kong san hi ka de bangi ngin ker ngin da la ngin yada ya ki jong la jong ngin sneng ngin kentu ngin peni but bangin yalam ya ki hakata kalenti ka ba lese ka bala pensian ni ki ba bon rukom kan mau hakapor mangadang syong class 5 na class 6 nga lalik hiru nang ni shadu sha nong cloud du shi snong jingi ti than nong cloud mai rang stay te bat nga syong hi nga kiu hin nang ni nga lej hin nang ni anjali nga kiu hi ka boss nang ni nga lej stay ki ba bon ki ba khna ki ba ko mga hakatu ka por ki le ka ju hi kamdan ko no jing share ka jing smutrim banle ka ta phi ya la ka jong lenti nang ni nge le hi shadu shnong po ban no balik school ti ki por kan ma te bat kini di ki ba ka juk menta kami issue bat kamlong su ingi bingin le skan kom ta te hendre da kanu pa krukom ka bangingin ya dai ki khon ki hep ki jongi ba kimde bandu ru ka perthai ba kimde bandu ru ka ta ka jing long sian ki jing long tip ya ka perthai ka mariang ma khuju ka por ban ya daru ki pat na jing ma jung saw sa drop comment ke jing song gu jong phi but let's say ai ba kani kan long ka jing ya kran ka jing ya tei we da ka jing jung jung phi let's say comment section kan hirap shibun te soisian la depina thmai ni ka channel la depim sung thu ki ma kran suma ban pic video jang ba adap kran la adap le ki por ba kham chwa namar ba ngala ju le teng ye kani ba ki don ru ki ba sung thut sung mong ba nga ka dur ki khon ki jonga ba ngamlong ban pani but ba habang le am ta ki sung ba kadi ki ba nga ngai le ban bore ye ki na perthai ka ba ngale si sha kum ta hi tang man ring ngale pat da ka jing mud banong bania dai ki te la da phiru bis ngom kum ni kum ju la ni repeat ni wi jis ngom suba ban drop comment section but ngi pa jis ngom lem ru sha kani ka yeng kasam ka badon na pading jing ni jing ja te let's say baro ki kimi ki pa hi kim lang salang hi ka don ni la ka jong ngidon ni jing ba akhli habai de bat kani ban ngidon kam ban pen shngan ban pen long ki lenti singkin ki jongi ya ki ngi sam jongi bikin long ki jaka ki ba shngan ki ba ki hab baret ki jongi kin yo ban yan ban yeng ban le kai ban sang serum saneng klam kono ka jing ma ka jing sier ka jing tieng bat ka ba ngiru ki kimi ki pa nginum khuslai le se yo don ka pakhu yo don ka ur yo don ka jing le ka babakla ni hang tai lani yo don ru ka jing le bor jong nur ti kanur kanu ka jing ja ka bala banun ra ki jing man saw hi ya ki khon khep jong ka pang ka donut ka pang ka man sim ti da kanu gur kom phi tharai bangingin pen bhai ka ni suba drop comment section je kanu gur phi koi pa ka video parlo kulish bon